Tentang pastor ni Shillong ni banyak keren sepang ketien jang mulai. Tentang Shillong ni pyrkhat ngapai igi video ani lah imbal keren letek subjek ki babun. Tentang ka pilih bapak akan ni kalan mo. Pan create ka social media. Ini kata ini Facebook ko no topik labun banyak keren. Ani tentang pastor mo kasyam jing mah buat ban ai kerteng topik rute. Mau kidan ki mau pilih man kasih pikiran pastor ke kubur step mau ke ban ai topik tentang sulah di kaju tentang sungu ba kaju ka kentin lah su perkelan wah tangki kentin ban khmat awan sedien nadien khmat lah sule na kumda mengilai ba apa YouTube lah bon ba te tang nakaliang jong ka Potternet mah ba tang kubur jong pir mo pastor lah si bon ha jong pastor Mawlong akan mau menca jong pastor Mawlong li dan tang kendiat ngam akan mau sa apa lockdown ong pastor jong pi tang la ban yo do kendiat dah mentah apa jong pastor Mawlong la bon ba maki videos jong i ma bat nang tare jong pastor rang rom tai klami jong pastor fair ko ros i si bon ba de tinggi jong pi ru kalami las dang ba ban mi tinggi si bon ba kan kita ki kubur beli am mi takarau teng ba begini song kumne ma ngi yang ba kran sakai tikla teng la social jing mah te ngi kumba ngin kut no sumom don topik syu tema kedai keren pat kami te pasal Kedai. Ni aku serang kami nami ni kami hi kata nong khtin jong blai de kumbolong pon ma di ka bajeliu bat sisa ka de ka bajeliu haba ngi don ka de ka jaka nakatayo syu katayo haba ngi wara ya ka khtin ka jong blai shapi ki pat ba ki ba pet ya ka ne ka program jong Potternet man ka si blai yang si omat si bon ke jingkur khu limba ke khtian ke jong blai bat om tang ke jingkur khu ke ba long ke bekenja do ari kham tam ke jingkur khu ke bekenja men sim ko non ra ya kata ka jimpenem ya kata ka jimpen kelah ka long yang ka long sem ke jong pi bat si sang ya ngu sha you try ba man ko por bangi kumla benrap meneri pesto Bantei man ko por bangi song ne kam judon kata ka por bangi ong ba nginda pen kre yakini ki topik mah ngindu yang bangin keren re habangi song hani ka jaka man nakawi ka teo sko ka teo yo kini ka topik aswa bangin keren ngi da yo kini ka topik bat habangi keren ya khtian ka jong blai ka kamde ka jingla ka jongi ba sisa da ka jingla ka jongi la song sorong bangi di mangi handai ka de ba ka jingai ka jong blai ba wai ka ta ka jing start a ka jim ka jongi way pi way ma blai sisa ko mo Jesus Christ ula da keren ba udi men sim bu khoj uban pan kan mau bat pun kan maru balai namargi pulih ke khtian ke jong blai bat abakadan ke khtian ke jong blai ka dap bat ke slay bat ila men keren nak ke shintur ke jong ina mar balai ke de ke jingalam ke jong men sim khoi bat ngi aingo sha you try mar balai ubha sha ha ka jim ke jongi wai ke de khtian bangila mon ra sha ka yeng ke sem ke jong pi ba ka yeng ke sem ke jong pi ke nyoma de kata ka jis nei bat ke jingai ke jong try bat kalong ke jingkur khu yengi ru abangi keren ke khtian ke jong blai mat ka shoot tingi ka shoot dingi ka pen kan mau ya ka bo Jesus Christ la kren ka ba ka khtian ka jong blai ka kren ka shoot ingi ka ajing start yangi bat om tang ma phi yo ma jing kur re mangi baro ba shong neru yo ma ya ka jing kur Kali ka tavi habangi shakri utrai ka babel ka ong tivin shakri utrai bo blai jong me te un kur khu yu ku tadeng tang yo yu ku ta ba ka ni ka pen pau ba baka day na utrai na marbo utrai ong along pu jong jingem tagaday kita kumbang yo khao man lakas ngiban bam mo itiet na podokan ndai gani ka ktien kadi bang yo te na beneng kabawan na beneng na maru jisu ong along mga ukpu jong jingem taday tangi ya bam ku chuan la kawan tada ong tivin shakri utrai bo blay tiun kurku yu pu jong me ba ka taday tangi yo ka ktien yo yu man siem jong blay mau di uman sim jong blai ba hikai ngi kumno bangin keren ubi hikai ngi ka ai bangin keren ro tang tingim tip shui ai bangin keren tengah kan mau ktin jong blai ba paston du tron mi ar kundai bu blai ong ki bari ki di jonga lagi ki ba pen pau ki dei ki jong pi ba ki kon ki jong pi am ti puli ka ta na stna ta ka khot ma sha ktin jong blai am ka best plot fe stna ba ka ktin ma puli pi pastorang fla yo itu kita ki ru ki bare ki de ki jong try ubau blai jongi re kita ki ru ya ki balapan pau ki de ki jongi bar ki jong ki khon ki jongi halakarta bangin yo le ya ka ktien jong kan ka hukum baro tadai ta mo abangi mut ban kren ktien jong blai ngaso bukalong bari ebite
Henry haba ngi ang ke sentur ke jongi haba ngi plit ke ktien ke jong bleam te kata ke beri ke jong bleam 8 pound no ngi subang mo tadi tak kani di kawai am kwa no fi ki bas ngap ye kani ka jingkra na kani ka sngi kani ka dei ka jing pensilor ke jongi ba kata kalong bun sin pi ang ngam so thu yu blei ngam so thu ke ktien ke jong blei shisha la da film plit ke ktien ke jong blei u blei ulong shisha u beri ke ki beri ki long ke jong blei lada ngi puli ke ktien ke jong blei ya kita ki beri ke jong blei ngi sedang man sung thu ba de hang ta ka klalong no ke jingkra khu yang ngi ki kon ke jongi bangin sung thu i kita ki shapi istanat mo stom kran kata ka ba de da markum ki brio ngi kwa ban sung thu yu blei han teng yang ngim la re try ong ka ba buri ri jongang ba pau de jong pi na ka ba pau ka de ke ba tho ni ka ngi haban yit ya utrai lambang ni kaktin teng wat brio wat ya brio ya dir sung thu laranga kum ka wei na ki banta de gi secret phang lai ho wei kum no blei lai ho wei okay te larang ikli pat ke cekli fi sung thu pat ya la dia pidon kan no banta nemno ne pastor ngari kata pastor ngi pet na ka na proverb pro te arsan ke khot ka ba arkong kalong ka burom u blei ban buri ege Henry ka burom kis i men yet bai kam Tagad kita ban buri pelang kalong ke burom jong blei Henry ka benta jongi pat ban yet te kita ki jing buri ki jong blei baro bau jisong kita kanam dan kano ke bela buri ka ba nom pen pau Tadi nang ni ka ktien jong blei pelang kla dei the book of revelation la reveal yang ite tagad kata bunsin la dangim puli ka la dangim puson ka ublei si sha ulong beri bagi kita ki jing le jong blei ki long ki beri kita ki jing temu ki jong blei ki long ki beri ya ka bangem la ban snotho Reba plate ka ktien ke jong blei. Ta ktien jong blei ka ong na ka samo. Si spa ka kandai to spa lai po. Lin of starang net. Ka ba play ya ki ktien jong me ka ai jing shai. Ka pen champang ya ki ba shida. Bishida ka mot ngi silong shida ngem tip ya ka eiru. Ngem bana ka eiru. Rela da ngi play ya ka ktien ke jong blei ai ngi ki champang. Ban so so ida ki bari ki jong tra. Lesi dan prange fi ni ka por fi ya apdeng Lesi pidu no ikon, na pidu no ya ipa jong fi iba kersaan ya yang gasam. Ne ma pim ka mi pidu no ikon ki jong fi lesi how drugs ne pidu ikon ki jong fi mo na mar pang basitam. Teng film la sengu thu shu sengu bala dum bitu ka pertai ki jong fi. Sengu kum bala dum ngan. Pim sengu thu shu ke teng fiong ngan le yu pisu yam pisu snow si pisu ut halamarwe. Ki jauh tang ki umat ketang, pim snow to show, pim tip show ban perkat komnoro, tentang piong kabhaya ngar menganiap no, pim sundan jingar men show, pim snow bakalenti jong pi kalakut no, te kum ki shakri ki jong blay nak ne ka jaka ngikwa ban kentu ya pi, bapin play ya kaktin ke jong blay, basi sien bapi play ka kaktin ke jong blay, ya kita ki ki bela buri, utraim pen pau bet ya pi, bakani ke jingja. Kadai nam ta ka jing bha ya kita kin ki ba ye yo mo pastor kadai pastor aba teng kidon ha ki jingem jongi de kata u Solomon ro u ong ne kani ka benta mo pastor na probab wat shania hala ka jong ka jing sampang ta nama teng ngi shania no hala ka jong ka jing sampang to me thau trai mo la da ha kata ka jing sampang ni myo ka jubab no trai te mo ka ong to nge hau trai dala ka donut barok bat wat shania hala ka jong ka jing sampang probab lai san phi teng em ngikwa be da ka jing sampang jungi bangin sun tholon bat ka jing sampang ka ya pher kam dei ka ju ka jinget ke dei ka banginget ya ka bangim la ban yo i nangim la ban sampang ro dala ka jong ka jing sung tho haranginget ba ublei udon bat u ainong kita ki buat yo ya kita ki bawa dia u ban ngitip ke baro ro ki jia ha ka jing tip bat ka jing la ka jong ublei mo teng ala ka jong ka jing sampang kron ko ina ka jing kren ngadang kren mo ong ba nganget be ki kmi ki pa jong Moses kim kwa kun senrang to opor namar ka an kala don be de kun senrang habrat be hang to hapo wa nail ki klam kwa nga trai ki le dwai gong able wat ai ngi kun senrang la biang la don kun ba he u aron ngi la don ka kun kan thai Miriam ta ai ngi de kun kan thai bangi la ban ri ngim kwa kun senrang re ublei pat u ai ki kun senrang dapat khat ki nga trai kinum kwa to opor penjenjar gini apa jinjar makum kidon kiri potong arngut ki khon ki jinjar bagi dar met snow si rute ba kai Moses
lai benai kila buri kat balai hanrei ki pelat ya uru hapo wa nail hi ho da kajing sampang juki kim sutu ke bakan jia ke par pelat par baki tip halu blei la tip lupa ta film nang ngigia nginum sutu ngatarai u Joseph bala it ya jong kepala nur umunum kwa ta ban ino ya ka ya kepala jong ta ta ka yeng ma ya la ka yeng ka ya ka kemi ula do no unum kwa la no ban ya kepala ba du kepala udah the man sim halor jong u ken udah pen biang yo thon baik Henry dah perkat ke jing im jong u ba usah shet de hano men haki henman la jong fi na la yeng na la yeng ke jing sampang ka ong me na yeng fi ngisi ong be ya i sipara shania sipara pe sipara ta pe jisuru bede ta de ta bana bar na la ki jong de kata tentang ngi haki jing im ke jong i am ubreu u job lot ye ke thama sabar Henry u remno ye ke thama hayeng babon ki breu la da kami na yeng kan kami na yang sabar job office filong sukses haga imlang salang filong sukses hari dapoi hi yang la jong em dan pimla li esyo pikalon no namar bele katma hayang pina perkat u Joseph u biang lot na dong sedong na yang la jong Teka dia katakan sudah nak ketian parang baong peace and prosperity. Terlada kamdan ke peace kan melawan prosper tu. Teka dia katakan baong mapi mentan ladangi keren sepangkilong yang kan kesengir. Mau biang lu anda sedang dari lada hayeng umdan peace kan umdan ke prosperity. Ini katakan jing karoi haga bagian zaman sim na haga bagian jadok na fisik kumno. te kadai bostor ka ba pi ong lada sini lada kamdan ke jing suk pi tentang haban kli hang ne ya kan ni ke jing kli namar kwiong ke ke ba buri di ke jong trai ka ba pau di ke jong ni bu trai wang to play menangi la puli na ka sam pila iv to de khot sam spa khandai mo de khot bas pa lai po pila le kren yang ta bangi haban play am ngi su tho ba kum no ke jing suk kan wan lada ngim pediang yu sim jong jing suk kum no kan wan ke jing suk ai kata te pi ke jing suk kamla man wan hi nga haban pediang yu sim jong ke jing suk yo ngaram no ka thma lada kam dei kum ta pi kapis hasisin mangitip haka jingim jungi bodi blay bo peniat ki ke baro ngindan pis kumu Joseph ngap super khat mo ne ki idani sardon idani pastorang ne super khat mo pi ladai sipara jong pi ne jonga ki shet kala tharai pila ban suk bet ki tharai dah ka bor jaga do da Ada kayak Dah kedua tak kayak sebab pelat. we sepalat bat om tang baki fida tip ro ki la temu ban peniap ndai ta bagi temu ta da deno ta mo yo ki don kam pisah tom lele hada kila temu ya kaban peniap ta trai ngila ban suk lemda u Joseph u shania hau ta usim jong jing suk na Bengi sisa bu Joseph ma maraka tasmin barim am jumlat he no bok yuman sim halor ka do baro dengi i ya u Joseph ba us imu yu i u paro u yo i ba u Joseph udan yuman sim ba koi badeng ta boleh udan yuman sim ba koi bangi i ka karakter jong Joseph ru udan kini kisah jong man sim da ya ka ba ka Galatia san arpo ar ka keren udan ya ka jingiet udan yu so jo ka jingiet u i wa kita kinong shon ki jo ban i yu boleh ban i pramarjan ka sok and ban i yu nong shon ka di wa tough ta ban i si sai kita ki ba shon da ani kumbo jisu ong e je kinong shu duai nam ta jong ki Joseph udan eta ka karakter hangani ka singi si sha fila ban i kinong shon jo fi fila ban i yu tu lok ba wan ban sho ban dat fi ne fila ma fi kum lok fi i yu ka lok trai ka ba le ben ye fi le ne ka ba kren ben ye fi ka ta ka dei ka we ka jingkli ka ne ka ski fi pastor te ki bru palam ki shim shot kot ban yo jing suk ban e ki ong bai ngamla ban shong bon bru ne ba kane ka bru ngi divorce no Hato divorce is a solution no kat nang divorce kadai kata katai ublay ong I hate divorce da ublay ong isi ya kata ka jing ya khlat la ne ka jing ya pat la ne kata ka jing polite san shieng da kumo ong I khasi kata ka jing ya tar ki kot kisla ka bangila ya kular da badeng ta am ka sosi bahagi ni singi babun ki bru am ya divorce ki shim bit lightly da makani am kapan katang beli benar beli berkuat ada ka shortcut manyo jing suk manyo jing suk kham dala priang yu usim jong jing suk na bon ki yang ki jot ki pat ki pra ka de kata
Marlesi pina pe sha ka jing em jun Joseph ni keren isha ki so jum sim te ha ubro kena ki dan lot ni keren ka taman dia teng I u ya unong shon ka baar I bo udan ru ya ka jing sok bat ya ka jing kemen kita itu usuk baik lah syale ben makanaru usha kena ben ru lane usha parap ru am usuk baik uklam mi po Bible jisian bun tenum biang baik uklam le jon protes lane uklam le kanu banyat dai la dia menong ba ngaklam le kata udan we kajing suk ba udan re kajing kemen ru lapo sha jil ru biang be ukumen baik hoi udan ye kajing kemen adu bau syadiru mau hagi para ke jong kita himmen ke jong komen baik uklam tulum mana uklam tulum ra biang baik dia komra biang baik depois tur biang baik usong ring jong protifar biang baik ngi isya uso apa pikiran kindia psto tas pang jing sok dah napa you Joseph utip gini himmen usuk baik batki hari haba ki himmen kilatip buni Joseph ani kini gilang along ko bu yurunga dah kini gilang tidak perkat baik kata kajik suk kan Ang opposite pe uni ubala ubasuto lo dia ublay utip be ublay peniat suk baik baki umdan cing bono ang nom loro hari kini ki himmen bat ani kajing lang Isha ngi Isha the fruits of the Holy Spirit dan al Joseph the perfect man ngas try ka Bible am Joseph ben on ka jinga Isha slam ru am dem ubu Isha ada on jinga ine ru dem ubu ine la on boles bon ram udah les bon sisa te pun pai no te ko pisa bara ai no les bon be te gi men gi jo ani pun pai le kan pe ka bor lo de gi jam no ru dan ha ui ka bor lo de ka dan pe ukhlem kat to vi kan thai shbu ngam ko mi kan ka ju ska kane te kalau protifar ka lalon khoit te la de khmat Joseph ka tau dan ka bor lo de wong he has got the fruits of the Holy Spirit sisa but suturu onda ulatip iki henmen bu yam dah upa no kita sipai sabar dah undai masin i bu yam baik dah sudah lagi ber masin i la yam baik musutu ngadai menu sutu kata kadai ke boro la de bangi sutu bangi dai menu sutu baki beri tentang kiladon hak kata kerdan ke bahaya hanrei hakani ke jingya klim ke jingya auria ki dia no ke borom juki kim sutu lada latip onja ayu kan ni pilale kamu kat ni ke kerdan piladon pido no ai sikilap mat deh pido no kibru kim perkhat re kata lala latip no e pi kata ke jingle ke jong pi rem akhmat jong kibru pi rem ru akhmat jong ble kibru kim perkhat ya kata bar kim dan ru e ke bor halo la dia mo nakam no pasar don fi ong gede semua gila macam nuksa te ke jing jong Joseph but ki kena ru la wanai nuksa no Joseph iki samla ru sim nuksa Joseph iki rang ba ru sim nuksa jong Joseph i ulong nuksa lut ya barok teh Mdi buat orang tangi kisam lang ini long duk salo dia baru kata kajing long jong Joseph kan even in a family matters family matters hanu hang nur dah kai ke bo ai uparo upriang soba namo uparo alo kumu kepala uklam artatien uyo aki kon arngon uhikai yaki yakelenti ke badai pat pinde yo I begini kidon bentah tiga arjat pat jadi kata long kumba ngi puli do menema Deuteronomy ar kunai ki eki beri ki long jong blai Joseph utip te kata kabari ke jong blai discover ya kata nomor budak ni umen sim jong blai te takadam ba namar bo u champagne u blai takadam ya kata ba pen pau ka de u bagi kon jong te long de perkat pang Joseph long it's very little te ba utip pang blai kendiat ya mdi kembangi ngi tip sibun pang blai la kan ni full barla don le te hang ni la tho ma are ka po Joseph den jing tho kendiat usitip tong nok pa jong ma batai galenti jong ku oyu para jong Abraham te ki pak pa pateng andai ha ulang dan rate menur ban seneng de nani ban batai lene ban penipet kan me galenti ai kumta namar lada perkhat ka jingem jong Joseph lo depeh ka jinglong kena jong sama jo kat kum gi puli ka Bible ubun kam be kita ki jingri jong ui mo kata ka kam jong ubi de uhab li wa ki hen man uhab ban le ki kam ki bom de bodong ba ki haban syong haji seng mo ko bingi yo alat mangi menta handai ka karakter jong padam kata ka baktin jong blame ka jong kata ka uprightness mo kata ka jinglong yang bet ban long thik ban bet te bat ublai kata ka jingem ka babet long kalong outstanding deh mlar te ban I badan jing duna ta hang nong nur long dawat jing duna mlap te mi jing duna namar udon kum ong I pastor udon ki sok jong mensim
lada umdai kata ngasih perkat kembandangnya kerana kikun. Fi Ipriam usim ya jaka jong Levi. Manase usim jaka jong Dan. Kata teh kade kecing kapapela bah. Namanya iya kata hak kitab cipun pahat. Mau Dan rumdan kerteng rang tu kat arjat. Bau ni Manase uhan mansim. Fi kade kade kapapela. Namar boleh kade namar Bu Joseph usyakri bet yo boleh. Syakri bet yo boleh tang pa udan hak yeng jong ukpa. Usyakri bet yo boleh hak jing mani boleh tahu ka bakrau hak kapor hak Egypt. Kini kadi ka bentang ni hap sutu. Ngimla ban pelat yaki kon jong ina ka jing sniu jong ni ka pertai. Ni hap ban san yaki hak ni. Kai bakayat hak ni ka pertai ni hap ban san. Baru Joseph de nuksa. Larangi nginang ban hikai ka babaha. Ki kon jong ki long bala kurku. Kin bet. So kindiat hak ni ka por dang ngadang puli yang ni ka wei ka bentau tu unong tho. Sapang the last word of Joseph. Dan mana ba ipau man ba kilapoi syaka ri Egypt. Pi Joseph upoi syaka ri Egypt kum murau uyap pat kum musiem. Upoi kum murau uyap kum musiem. Hanre uang ngam kemen bangayap. Sa semno yaki sieng jonga bakin let nang negari. Ubatai yaka Exodus. Bangin yami nang ni. Kiwe kimtep Exodus atau kopor. Kimpoi perkat itu. Kimpoi perkat bagi haban mi no nang ni. Udah batai uang dami nang ni sarah ya kisiing jonga utikna apa kisiing kampat pindah lengo sok spalai pusnam kelai lo gitu siing jong Joseph kampat but jiong e kata mo dan arsitek kibo poi kibo mi na po ri Egypt cari kanan tau deh Joshua ukalep berkisiing jong Joseph tate deh Joseph perkat mapi ya kene ka benta kamu ulah ada perkat lupa ya ka beri umpat ju perkat. Fi uyo ay kata kabari ka jong blay dah. Atre ulah yaso mo Abraham deh. Abraham tu ulah ada betul lupa kata. Ulah ada bang basu. Unget be ubal bisbak he. Bat bikak kata. Utip bon sami. Kini kiwe ki hinmen kiwan wat bam. Chulong leng Leng be kiwan wat bam. Ki poi siapa ri Egypt itu wat bam. Umdai ba kiwan ban iu be. Bebon ru kibri bang ni. Ki perkat ya kata. Bubun kibri kiwan sangan ni kepercaya kiong badang don kau dapat yap tu kau dunia mut dang don kau dengan mana besar sih Dang biang kau. Dang biang kau. Mal kami yap aku tu accident dang don kau hang ni mo. Kau. Dang kau kunta tu hari tahu Joseph utip ni kaman sangan ni kepercaya ban kau. Ngiwan sangan ni kepercaya bangin salit no. Ngiwan lungkot ngin saya yap hari dah tep yang ini tep lungkot. Kenapa ya kata? Ngiwan lungkot, fit tang uju buang ngawan lungkot ngalai pai lungkot berbelai, umi to jauh dah. Umlong pengjan dah. But Ukraine ya kata, hari webu beriu dah yap ngi kasih le dah pensum. Dalam bala le esut temai juti do patir tit temai. What pandor? Don dah kata dah. Yap dan buram. Yap dan buram beji. Tep dan buram he. Tep dan buram beji. Kata ka di kiki ke benda. Ladam di Kristen bubuk di pernah. Bubuk di. Wat ikusor dari tep pergi kena pergi bubuk di pernah ni. Ya pergi ati. Kita libu ya so ya nyau dari bubuk di pernah ada peluk joy. Ya. Kiale ya kata. Pi hari Joseph per. Balara kalong yang kejungi ka sutu ya kaniam kalong ka jingger ko siya. Kalong ka jingger ko. Ngi haban kili ngila ban iet gi nong sun. Ngidon ka to ka jingsuk. Pi ki breu ki bale asniu yang i ai maki ki matlang a. Mending mangita mangin les niu kelan manginon ketu ka jingsuk. Sedon ketu ka kadon tu jeruai mo ka jingsuk ka botrai ai ba ka pertai kam la ban ai. Nane ka pertai kam la ban sim. Ngi haban so thu ya kata ka jingsuk kam dek kam jong ka pertai. Pe jingsuk pertai tengi kemen ka pertai ta da tit baik da tit kali kemen to miet da jik kemen kwa no step. Tak di situ lah jangan jing kemen. Sekali ru. Dak tit semua dan semat lut serang mangi. Am tip pigi kan tai mo yo tit jen sem ne tit jing deng gi kam tai yo fiso tenat. Dang yo nong kong solong itu yek thmai tu masam ki fiso tenat. Tak di simla la thai. Kalau kata ut pa balai tan. Kecimen pertai ka kun no. Bam yo senong trai das ni jing long. La chat thlum blech na ka de ga yek. Hadin habut pat lada yok so persaba yang later. Kabay rong rumlah. Kabay rong ru. Kabal ajijar. Tengah ya perkat ru ya kata mo. Hari kata ka dege pa ba ka jigsuk ko jong Joseph usuk habo don natlio. Usuk habo uwan ko mumrao. Usuk
Habu syak kena ru. Bosyak kena ro. Upiang baik janu kena ro. Poe jil ru. Poe jir. Ngedai nama kata. Ngangai Joseph nan BP lah. Nama rusuk. Usuk. Tarai senio ro gini gibala senio. Upiang baik. Pi jadi ngam api. Pi don ni katalan. Bitar ru te kamau gitu ki arngot. Ki ong utuwi kular ong ngan dal alat nene ngan sa ya tu te ba me de ma me ba ya tu lopa. Uklam khlo jire tu uklam bitar tu dan sikeman mi tu. Pi udon ni we nong thok ngabang na pule tu fang jong ong kumne. Joseph udai merau. Hagado. Handre haka febar udai usiem. Bat mano baya sno baru Joseph kilong balak kerku. Mano baya sno baru Joseph ki yok mat jengkerku. Nganget bet Martin Kai Joseph u Jacob ulait nak jeng lomrau holoban. Kini ki henman ki kwa ban kentaj no yu Joseph. Bapri ki kala nong krong wan krong kupu. Harai yeng putih paru Odron Joseph kayo jikurku. Martin Beck kami yok ngau syukai bajia to yen. Cing karoi bita. Utu we ukongo we uni we uwan sha uni wanang kong bot utunong rak kuri. Uwan ban yesno yo Joseph ban batai yo Joseph. U yesno bar Joseph. U yok biang ke kadan. Henry uni we oh la batai babahai uni to ngarong asuli keli. Dan na. Nong rak pu de usulet ban keli namar boyo uni we la jubak babah ong yok ngar ban jubak babah. U klam yesno. Habo paro yesno baduem ke Egypt karoi baro ke pertai hak to ke por. Latip ba. Kali super power senan kan. Ke Egypt dei ke. Super power. Kadai kata ta. Pi habo Jacob bapli ngatarai podang sa hak kanan non bitur fi yo. Mun bakan ma hiro yo namar usa aku melong wei kadai ke ridikular melong wei. Kalau kemudian pastor bagi keren panggil Egypt agak por budan u Joseph haba kipen ijing u Joseph ke kadisha ke super power. Pada agak sengi bagi Egypt ke pelong merau ya ki kun ke jong Joseph ke duk senan. Kadai kata. Pi Joseph ke bamut nong pedim. Batau yu Jesus Kristus. Hagado. Pi ngalak nong fi nong rak kuri bat unong set kepu ne nong rak kepu mo. Ngi hapan sung thui kene kowe. Lada ngi ai bangin wan sha u try leng ba ong el try ule bahai thi yang aro sala ba am. Dei kata u David ong mat bat kpi bu try long ba. Ngi hapan mat hi. Pi dei kata ong u Jisu hajing tep u kam klan bor ta. Ban u Pilat u badon hayeng siem. Oh, kam dadon umla ban batai balong 100% hari kidon ke story about Pilat. Ba kumno uyat nak depression. Kidon kita ki mo secular story. Ba Pilat hadin jong ka ba ai ya kata ka jing bet. Ya ka verdict umnang ban tiak bandam. Kidon kata hari ngamla ban ong ba kadai ke ba shisha namar ki di story ki babon Pilat. Na ki babon ki nong tho ki wan ra la ka jong. Hari umno ba ya sno ba Jisu. Long balak kerku. Fi Petros din nama kata usutho. Ulalen maksud ong mipat tengah di kamling sno. Uang rukum ni uang ba akat ka por chate ba barok kilai pet lo dam. Tu kuli te uang sanjar kilai pet lo. Tu kuli piru fijilai no. Petros tu uang ya. Mera ni kaktin jaga jingim. Uni kufu da. Umtra ban i ta. Kata. Abang i sno am. Ni ya jinggerku. Modon giyeng gi bom sno ada bol trai. Gistunat temu sudah. Namar kalau take or pa bat kerut. Mo. Nak kemana nak? Kau orpa kasih doa sama. Kadai kata usar kebangi keren. Sudah men iat tu. Kedua tu judas doa tu. Kecing doa sab tu. Sab sudah. But bul sih ru agini kisi mentar gi bro gi bun gi bar sab sudah. Bagi ni keren ka jing shisha. Boleh jing mani boleh ru kamdan syu kata jing ship tinggi boleh. Kelas aga jeseng teman pendam ya kata ka kamram ka jongki. Bar kamdan syu kata ka banong ban mani you try. Data ka mensi mat data ka jing shisha. Tara bonsian kimiasno bat ublay. Bar namar bonsian kimiasno bat ublay kumno ka jing sok ka jong blay kan don. Haka to ka GM ka jongki, haka long yang long sam ka jongki. Kumafila ay nuksa mane habang ya page pang ka GM ka jong Joseph. Bar shisha habang ipet ya ka GM ka jong ublay ula da kurkuy shayu. Uda ay shay kata ka jing ito pao. Berkata ke jito pau kada urlong sisa pada pengepet ya ke GM ke jong Joseph ru nado ke por budan ha yen jo Potifar hado ke por budan ha bendi ka Bible ka ongba ublay ula darikat be baru Joseph bale udan rikat u Joseph namar u Joseph upen kongo how blay
Mudah rekat berublay kan. Mudah rekat berublay. Mudah be hajan jong blay dia. Bat kadi kata dia ka jim ka jongi ru am nadangi sutu habangin don bat ublay am gi sutu ba ublay undon be bat ngi. Ha kanu ko benta jong ka jim ka jongi am ublay undon be. Tarau ngi iu Joseph am ha preng ki jile ka ba kendo ko ba fi pastor fi la batai mene udap doso jong mensim. Balay naman ublay udon bat Bat kum juro ka jim ka jongi habangi don bat ublay. Ngitip tayo ka ne ka wayam baka jisuk ka jong blay kandan bet bat ngi bat sisa da su tho te kata mar blay mla ban ong ban shu batai da ka tien re na mar blay la mate kata mla ban shu ong baka ong ka bible am ndai na mar baka tien ka jong blay ko ong bat la mat ru ya kata ka jisuk hapring ke jingele apring ke jinge ki babon da kam de ka jisuk ka bat am trai la kumar ka jing perkhat baka ta ka jing sisa tadau ublay ula kular bu undan ublay udan bet bat ngi larangi sisa ngi sno berublay ngini isha ya kata ka jidekat ke jong blay Ublay pun baik bita. Ada ka kharam makna ka jing ka jing dai ka jing mo shi tengah ni ka long yang lo sam. Kharam kan no utrai wangan permadan mai. kata dia ke jingkular Kata dia jingkular. Baka dia kata ada long pensular fi kan ka singi bata ka long sedang menpuli no aktin jong blay fi ngatip sedang apa puli fi ka aktin jong blay sedang ong fi plit nang tam lada ka dai ka kitab dan ka shiti film tip ta ka shiti ka dan ka kitab ka dan sa ero bapun ki kristan dam dai banga penram renga pensular fi ka ka singi pensular rang gom ki pastor sang ka singi ba lada film plit ini ka aktin ka jong blay film la ate ban tip ki bari ki jong blay Syuntip, ia kita ki secrets ki jauh blay, ia ka bawai hakan ni ka ketianam, ia ka bangila ban manuver ia la dia, mo banyak ia ka jingem ka jongi. Marka ni ka dei ka GPS mo. Kumno bangingen ya, haga por mesya mendai ta ki kon Israel di blay belong GPS ki. Ada inta kim tip syai bikin like, marka ni ka cloud. Dalam yang ke Shillong ki hab yang lo. Hab yang lam. Lada ya sekemat kamu nak bakalan ti. Kaya wilayah lam, dami lay ong ya tiyat mesti ong ya tiyat. Layang gamut sange. Kata kata. Kabamut kiki yat, hande la peniat ya kipat do try. Urushat lo. Urushat lo badai try mo. Badai be try ding iu. Kalau kum juru ka jingim jing ngingi yat hane ka perthai. Hari hap sung thu badon nong peniat yang ni. La ngim sung thu ya kata am. Pi perkat mene nak keren sepang Joseph ka kesngoi fa pi menta kini ki beri mangi sini. Ngisuk kata dia ke jingli ngila don man da perkat ke por man da song bat kiru teman ki ong man da som bat ka jan ban pli rum dan da sluding habli wat dieng kum da ter ka cik trai min not ani ni ngi men tala suk pala da kwa som chili on gizar bet ada mun kam ni sluding kwa sha tang tang kidon lagi bakam jatu la tip da coffee machine be yeng bet chundion bet lami ngi suk lut hada ka jing suk ka basisha bana po pat dan namar balai ngi super khat be utheu le yu ka the ga le yu yo utheu la le ngi leng abe ya kata ta abang idon ni mun sim bo gi on tra yang wa ngi to jing le le ki shon yang ngi ki le snew yang ngi ki bam no ka hok ka jong le da pakhat Joseph mde ndom pi to ka jan la aino ha to ka poduna jan da kam de to ko munta ya po special bi wai te penlau no te pi so benu te pi andre ang tam le Baka dia kata pastor ngim dia bantip ya kabari jengki beri tu. Dia ngidi bantip ya kabari ke sang. Kabari ngatip you boleh ngasuk jengki siam tu banuat ya kata kaburi tu. Sistem ngatip you boleh am kadon ngoto jeng sok. Baka perthe am lang ba ka jeng start baro ngalai i beri u start ba. Ladon ki kardan ki bahe hari unang bani othia. Da pakat kan jadok da keli kan ka jebab kelabet pelat. Hari unang yo thia ba. Tentang habidi sleeping pills bentia lamar balai kamdan ketuka inner peace aki mdai tang weru at le sleeping pills ktin jublai ong kata mo Jeremiah ar khandai khot khat lai ong ndo khat ar to tifin khot kerpat inga ba finyo lech ban duai hanga na ru ngan shashkori pi ba fin wat inga ba fin shem inga hab hi wat inga da donot baro bat finyo shem inga ong try bat ngan paino bat ngan pen paino pat ya ka jing long rau jong pi sam tang bri long rau na long rau di tang hasoi tau long rau hala de fi katu bo Jeremiah u yathol lupa ya ki kon Juda ya ki kon Juda bakin sa ring marau na sa Babylon
wang handai lar fiwat ya utrai da ka dono bat kan mau baki wat ya utrai ha ka tak ri nong we ha ka ri Babylon ka dei ha ka por jong ka esta baka ka ade ben yap sendon hang ta usaitan kram kwai kita ban point te handai ben pen yap no sendon ni handai ka esta ka ong pen bana ka ong tu wat ya utrai ang fi duai sha jinget hadu baka penlong baki nuan pai ta kide yo I ya ka burom ka jong utrai kata kadai be bo utrai em yang I kwa be begin pai sa dei pai sa ka partai Ngiwat yung siyambet. Ngiwat yung kadonot ba. Isaiah ko ang mo to san khot ban riyo. Ka kreni ka tama live storang in pala. Wat pi utrai kat badang la manciam ya tukar pa di kat budang don hajan. Try udan me hajan. Tarangin wat yung in siyam. Ngir pa dei ublay udan me te ngin siyam me te. Ka ngin siyam me galenti la ngila jalenti. Ngin siyam me te ka jubab la dang im dan jubab syo ka jing iru. Kindat mana ada yang keren sepang kajing snok balaya pulih kitab Jeremiah bagi kitab Isaiah nama kini dia tu lupa baca sepang bagi kon Juda cari merau. Pilengo Benjamin. Ubadai Shipara bad Joseph. Henry kabalengo hakapor balayo siem hari Israel. But nungkong du siem wana jat Benjamin. Hadin kata lami mena jat Juda lambau David. Fik kiong be kedon kajing Shun hapdeng kajat beri Benjamin bat Juda wet. Nama Saul mo. Hari pilengo kini kajat Benjamin. Neka kerteng Benjamin mengilau nang makam dia kajat kini kerteng. Ki bakha nang ta. Haka bakhado ki khamni yesno bat ki Israel. Ki yesno bat Juda. Nama kitab kecingkular nong penemuan Juda. What lada kedon ka konflik. Naga pateng ke jongki. Nama Saul bat David. Henry kisusu pat hau ni don ke cingkerku nama unong penem unwan no sembai jong David te nginias no bat Juda kadon ka story do mo hey baki Benjamin ki sala de ben kutlut Henry kumno baki Juda kum ta tertadai nama kata ki yesno kan ege de ka benta yang ngiru bengin sutu Nama boleh ka kting ka jong boleh ka la batai sha bah ka po bo Jacob sha bun yam kata re ka jingkerku bo u Jacob ukerku ya u Juda but namar baki osngo ka jingker khu ko jong Jacob yau Juda nganget sisa bagi ni Benjamin kisno maram dei kata de nganget kinumis no namar u Jacob lopon banate ya kata ka jingker khu ha ka GM ka jong Juda ba un mi bet unong sensyar na ka yeng jong Juda but kata ka pelong ki fi de kata te ke be yoso ki bat de but ki sno ben wat lada ya kata ka ri la khot ka ri Juda nan kerteng Benjamin Henry ki nevet namar ki ngidon kam ya kata ya ka cingkerku namar belai ngidon kam banya sno bat ki bat kata ka ke ba pela ba la ngi pe po Bible Habagi sno bo Jisu di utolong utanrai ya ki jingdan kam jong fi baro. Lada dei ka bakan jado na ka bakan jaman sil. O Jisu di utolong utanrai klama uam pinam yoye. Lesi ki vio sipang sipor anda kata ka do na dari la filet seketolong kanu merengat lano Jisu ong kataong ngalong mga kata ka wa ka ba imbat ka batoy mala da fikwa ban yo di sisa dai wan hanga ong kata ka ong kau jar ka was liang tuan sanga ong tading ta la fidon ba ka Bible hang to puli na Yohanes klong ka ba nyaw der khot ba lai pu nyaw teha ka sngi ka bakhadu ka sngi ka bakrau jong kata ka jing khawai nyam u Jisu la yeng mula pertau dong lada ununuru usong sliang ai bu wan hanga bu undiru jaru bangat anga kumbo ong gajing tho kiwa ba im kintu no nakadono jongu pi ukran chpang ga yang to henry yakani ulakran chepang umensim ya uba kita ki banget ha u kin sapediang namar 4 syam la ayu mensim bekut daba 4 syam la pendon burom ya u Jisu tading ta u Jisu ong pisliang wan sanga ngalong mga ka wa ka ba im bading ta ka por bu Jisu ru udang im mde hado dalayap hapor ba udang im kalau nong basau Yohanes nong basau ya kendu ya ni nong Samaria kaba ka jingim jongkaem ka ka jingim ka ba long shattered life ka bala jot ka bala pat ka bala pra ka bala snowrem ka bam dan shu kala du ya kata ka nam ka buram ya kata ka ba khoi ba ka don em kala du no kalong ka bri ka batli ka bala syak gentat ba ka bri ka bala syak nyoben tahu Jisu wan kenang banyak kendo ia kan ika beriau bat ia ka bawon ai ia kata ka joka jing im ia ka
Praise the Lord mah. Praise the Lord. Aisyah. Buat apa deng? Kita pej akan ika puan ngasong filong rukum kan ika breu te ika ba. Si siapa singom dan esyo ajik em jong fi. Hawa lesi pila ban bit ban biang dong sedong rai hapo jong fi te. Lada fi wat, lada fi yit bahai la diem. Pi yu i ke dika wei. Ba filong tli ba. Tiap man miet fi singom tli. Kawan bik kan ika jing singom tli ke jing singom blau ke jing em ke jong fi. Pila don lut ke jing tiap lesi ke dika barem fi tiap te fi tiap. Ke jing ke tersok jong fi lesi ke dika kilak. Mo ke bala jam bahai en rai. Lada pi tiap em fi singom ba tiap hau mau ria te. Pi menang yo tiap kadung katar. Pi singom pi tiap hagita ki sya te ki batar. Mdei kita ki beds of roses nre kita ki beds of thorns. Ma mdei ha kita ki jing tia jong tiu kulap nre. Ha kita ki sya jong ka kan. Tading ta boleh filong kumne. Kadau ko long em ba phim pat yo telong. Jisu ngawan ban ai ke jing em. Ba fin yo ker hai ru ya ka. Tara wong terwai ke ne wong ke jing suk jong nga ai pi wong. Ke jing suk jong nga e no api. Oh wong sim sa. Tading ta wong ko percaya ke ai, dengan ai menga evi. Mar ka percaya ke ai bet dah false peace. Tading ta ka jingsuk ka basyukor, ka jingsuk batang sipor, ka jingsuk ka bamne. Kumne ma pastong ikran kata yo kali yo yeng yo. Sukumanda tang retang sipor. Dan ki beri ki buat samla ki sungo kemen ongan ya tho no. Hadian bi ya tho am kawan ke jinge dom ke jinge bitar tarkot no. Dan ki bi ya tho tang mo isong tang si bnai. La pelut. Baletas lagi datang cisngi. La pelut gilak, gi folak, ya shendur kruk-krak takadur pada pesat dah. Ada la akad kok selar kok. Pi menta ka shong kha ki ong wat jing kemen la da kimi jing kemen lo kim su tho bak ka shong kha ka de ban produce ban yo kon ban kha kon ban pen song ka di kata ka jing em. Hari ki bru kim su tho ya kata. Mat kadon do hakani ka po khinat ngat sodon ka jingalam pastor ba mene ba yakran chpang Benjamin bat juda ta kidon ro ha ngasngo hakani ka por ki ba pe jam kadon ka jinge shurut hakita ki long yeng ngamte mano ba dei hang ni kadon ka jingalam ba kani ka jinge shurut kam dei ba mi namar jong phi hande lamar laki pateng ki jong phi bat pidang ya bunut adu manta phi mesuk da kalong thik kum Benjamin bat juda hande Benjamin kali ban yesuk ban penret ban penhapo bat juda pi pat pim penisuk ta pia tip te ke jikisha umlet te ban penisuk ngasgo hani podon ba kam tai ke baciar ka kadon khani pim yakiu kita kiyeng mde ye ma pi le hare namar kita ki meitemen pi ini ki apartemen dong pi hadu ba pim yakiu ka jing ye keno hare ngakwa ban ong efi don ye ka jing suk ka jong trai pilong kristan pi tip ba ye kani pim jule pat leno kelano pinyo jing suk mapi kum pastor dan kren menek pang jing tia lamar balik pinyo tia am ngaso de ni gawe na kadaw namar pimya kio pimya suk pimya map pi de kata jisu halo jok ding pram kani ni ka kantin ka bakraw ong temap yaki ida de menu ngin namla ta Na bakim tip ek e bekile ma. try ong temap yaki na bakim tip namar balai kita ki kile am kila biang ta maki kim dan shu hiro terbelai fi bu sa bu nut sa nambah kita ki khana ki bayo sngo pi em sa angta em thamai no kan ubre lok ku la kan tiu ya pi ngasngo ha kan ka por pi don kam man pai no show try ong try pen khia ya kan ka donut ka ba mong ka jonga pi mong si sha namar ki khana ba biyo sngo ha khia no kan man ta pan bor no try mo sto Kali kita pastor ke bapikran mentan. Bun sien tingi ong bagi digi nong buat jong try. Ringim le pate ya ke bu try kren. Ile jesang ni teng habalik jesang ru yo i nong shun jesang am ha jakaban ngin shakri blay am ka blat no te kata. Teng ni smo thai ni suwit no teng ni su kwa ban wai no ke jing sang ru. Namar balai ba i nong shun te ke jing sang. Tadi ta Jisu ong mo no Lukas nong ban reu ke ne khot ke ba sau pun reu ong Henry balai pi khot yanga atrai but pim le ban ya ki e ru ki banga ong. Ni su khot yu Jisu atrai la ngim le e bu ong. Kana jimun toy. Masar dan. Kam dan jimun toy so bakat do ble bisyar ngi kat kum ktin jong.
ngi pen i ya kabor ke jengi ngi pen i kata ka jingla ka jengi sidi sarong kiri tang basabar sudah ban siyo kata ka jing yaro na kibriyo ba kibriyo kin pilihan ken bolong farisi te pen i tang basabar sudah ba kibriyo kin yo ban yaro kin yo ban oh pet ite inang ban le kom tu ite bet ban le kom ta inang ban dua inang ban bek so inang ban le ite baro Repat tang pun nongsun rumla ban yesuk te. Jadi bedi tang jing ya tingku ba tang belum melar kuma piang pimentan pastor ba bikin duk nongsun ngasih sisa ngalai kenduk itai beri ram barhak por ba Iwan Jeseng. Dia andalawai Jeseng ikiran empat ngai yang kom ta te so hana mutasi so blau ba ta Jeseng ong belim sutra sebagai pastor. Ya pi hana ngai i dur jing tu hana hana so mesti bukut la kerja. So na bom dan cu mesti bukut dah tu kerja. Dia hang tang asutuk kan beki beri orang ba tang ban ya suk dari ban ya map no ka jing don ka present jong trai ro te ka ngai i babaro kata ka jing sekri ki omat men sim jong blai mi maru mi omar par men sim jong blai pan namar blai bimla ra te tang ban ya map ni ban ya suk no te bat kham ta me pistol bo khani ktien ha ka jing sakri jongi ma bo trai ai yang i hang ne mo ka ying jan ka yar kala ju jar mo ba uni ubreu la yashong ba kani ka lok ula yarlaj ula don ba kani ba thamai kani ba thamai ka wan jeseng bat ngi kani ka barim ka wan bat ngi ya dia trai wa dia lam mo andre ngai tenat hoi nga sutu kamong ba di re ngai tenat tang ko wat kimya shurut pat ne kimya jan hiro la ka jong ka dei ban ong yero itrai ka dei ka ba kata hari kim ong namar don kata nganum le jeseng ngai tenat ia kata namar hoi utaru kai ka ba ulale ulabak te yo blai umpat tip te yo trai uklam sutu haba hadin ba ulat tip pat wan ma uru wan jeseng kata te ka dei ka ba ngai tenat ia kata kijijia ba ia kata ka dei syak bal adap do mensim hi pastor adap do mensim da gadon mi jing shraidur kan mau ba iga barim de kan bo ang ktien pareng mo the wounds are healed but the scar still remains ta dei kata hoi ka jing mong te kala khia an re ta sok kliang ta dang sa re hau bangai yam sok kliang ram dan syo unaman hadin kata ka jing sum ka Jordan kasni do jang ka long kasni do khlong ta dan dak syo ram na kata ka jing pang yang dei nama kata oh ha ka jing pun baptis la tep no ibru berim na amen la tep te ibru berim okay longkom ne ngi habban pediang pingar pet ja ka perthai dang itu khana men ha kane don tau rang ba beri uyap kidon kita ki kentai ki ban yam ken arngot ki tik menu ni kentai siam itu apa jiu ide ki yam hem ha kata ka jing yam la su thu ba kini kidon ka jing dei ka bajan ba do wat kata kalok ong dei menu kini ba yam ho ba kata kalok kami syong na uyap singkur hane kalok kalit menu ba dei hadin se tep baki dei kalok jong uhi ta hari kulam pen pau jaka pertai hari ka singiyap ki wan yam na kim la shu ni suk ki yam ha kamet kamantoi ta angin ni suk lupa hane pertai bale la dalu jia ka bala jia ngila priang yu trangin shu suk no na mar bale habang ngi map iki wei ka jing suk kawan hangi ka jing bu no nam kalong kum ka jing pang cancer ka babampong yang ngi tadi kita Joseph usuk ka jing im jong dei na makata wong kasi ir jongar ko nung patput dei tahu ko khia da uyam men ro This is pas bos nam da ladang im suk de pastor ka babal ka kren chai kata ka ong ba ka donut ka komen ka long ka dawai ka mabaham andrei kata ka donut ka masusi ta ka pentar khong ising ta ka kata lada fi susi lada fi luet lada fi donia ta ka mensiem ka bathot ka pentar khong ising lada ising chu fi ki tar khong Hato fi la ban yeng ka donut ka komen ta fin donia ni so jo ka jing komen so jo mensiem da tadi tapi if you don't get jinkemen ka jong try ka long ka bor if tadi ta lele refi ta if ni sok bai bar baro ai fin don't get jinkemen ka jong try ba fin long ki break ki ba kot ki ba khia ka don ka bi ka research ki lap man ka ni na balai ki ai ka laughing therapy na mar ba la ki break ki ki na wat ka jingpang cancer ka khia na ka jingpang cancer ki ang babon ni ka wan bi na mar ka jing sosi jong ka mensiem ka babon ki cases ka pentar khong yo kidney ka pen pang te kata ka siapa kita ke dok jam doktor te jong brio namar ka jing tang ka jing sosi ka jing pang ka mensiem ka bomla ya map le ka jing yeshun ka wan ra ka jing pang pleng ka met tadeng ta mas o ya mo siya ka men la da gidan receive ko i ka men te da inok sure kan maru nek sure ini punya kedok
ngidai bani keruk ngidai bani keren hari tadi tang kata mengihap mansung tu pat kalenti kalaya per kalenti lai per kalenti udan bi boundary tu long ngimla man le long biang kumbalong mun shwa hari kalenti kalaya per hari ai ngini suk bat baro kata kadai ka ba tin ka jong trai ka hikai yang ni but teng hak ini ki pol mentang ngila long kristan Henry ngalak man ofita ka basic teologi jong ki jong long kristan ngimtep bani suk bani bah dia ni mutaka imlang ka salang ka jot kat ni hak jala jong iri baong ka jala kristan hari ngi ba jot nomor ngimtep tangi ka basic kum kristan ngi di ban le yo bangim jupuli bible bam jupuli bible ngi Shillong dekot jong ka yeng mani hari ngim dai pat ki dekot jong ki nong mani ngi Shillong dekot ka yeng mani ndai ki nong mani tadai namar kata ngi khalam no kan ngaso hak ni ka por manta pastor ngi ne duai ya don na pi ro bapait kuma mene la kran ya don na pi sutu pi mi kiu pi mi suk ya suk no ya bah no wanum bat sa wanum but nut sa perkhat Benjamin ba Judah ki suk da perkhat ka jing Yeshua Saul ba David le la perkhat halu David u kam let sniu ai ru em hale hadin bat Benjamin sutu bangi don kam ya Judah ai teng kerteng jong pi kam kiu ka kiu ki wi ki kerteng pe Benjamin le kam ton kerteng so kiu de wi kerteng ka biang perkhat u Joseph yu ada kerteng thamai te ha gri Egypt hare lei namar utip bu trai tu utip yo perthai man ong man ai kerteng de ke trai tu utip ye ke kerteng ke Mawlong lei ke perthai ke kren ni fi gum no kelam sin de no kerteng tu no kesin kerteng no yo be hakamat perthai pi iram ha yo pi di nong job par khmat trai kare kata kibre no ai bet pi pan map ne pi map te pi di bet pi priang no ya katu beki sim maki pi susuk bet kila nong ibet Henry yo pi di basta tam khmat jong blai kan kata de ke bakrau mo ngini dua ya kan ke pol mentah mo pastor fin ya lam mo pi ngira suku kuman sisha na do kuman sim ngira sungu hun hijrut sha bangi kran ngira ke subject hana ke singi ko ong pi na do bas tang im so nang ban kran ke ngim so dan hero ban kran ke indri habangi ikran ke ketien ke jong blai udan be ban ai yangi blai bangi shakri blai bas pun tadeng ta ngim juker do khpu bangi yo ban sam sha phiru hagani ke por ke bamenta ban ngai utrahi ukerku ya film magani ke ketien ya ka ba fila yo sngo kene ke sngi bangangai finom long tang kita kinong yo sngo wi kene ke ketien rekinong le kene ke ketien tadai tangi pen shlor ya phi ba finom dai ban long tang kita kinong le jingeseng ndai to ai ba fin duai ba fin yo pediang yo men siem ba khoj ha ga gm ge jong fi kala ka ba mot shisha kala ka ba mot pen khoj le de men siem ba khoj un wan bon yo shong ha ga gm ge jong phi ba fin yo pediang ini ki so ge jong men siem ba fin yo pediang ge bor ge jong men siem kanang ba phila ban im magani ke prothai ki briu ki bejanai hakmat jong trai tadeng ta ong fi puri ke tin ke jong blai la film 4 Julai jeseng ru la film dan kanono ke jaka ban le jeseng ke jing khang jo ka Potternet ka play phila ban wan chane ngin yo ban ye shakri lang bat phi ta phi sa ki than molai than bhoi phila ban wan ha po nong kwar ngi don ka sngiu trai ha ka por khat wei be jim and step if you sa shini ki than Nongthymmai pila banwan chaneru haga borsan baje janmiet haga sngi trai tadeng ta ki options ki dan pila banwan ngi dan ru sngi balang ki shakri trai ba sngi sa jan ru ka ban duai pila banwan ru mo ki sa jan haga por pra baje men step ngi dan ni ki jaseng duai ki jaka la fi kwa pa ki counseling lan am ong counseling ka dei ba ong counseling teng ka sngo mo sngo wit komnore re la fi kwa si sa ban ye kren bat ki pastor fi kwa ban share ban the noi ka download ka jong phi ngi don hang ni na ru sngi ba ar ru sngi sa jan na ru ka por ka wei be men step ngi pelai khnang ka por jongi ho ngi de ki popun kam ha henre ngi pelai ka por na mar ngi tip ba pi don ne ka jing e la da phim the shangi shakri ki jong blai pin the anopan ba ga de ka tangi so e chi shai phi ngi sngo kia shi shai ki jingkit ki jong phi ba ye ka jing im ki jong phi ba ka long yeng ka long sem ka jong phi ngi so e ba kwa ban yu i shi sha ba ka long yeng ka long sem jong phi kan long ka ba bit ka ba biang ka ba roi ka ba pa ho ka ba kamen ba ka ba sok ta deng tangi pelai khnang ka por ka jongi wan ngi yo ye kan do ngi dan hang ne na do khat wei ba jim to step tar to hadu jan miet i pelai khnang ka por ba ngi yo ba nya dwai ba phi yo ban ai ka tien ka jong blai phi ban ai men sim phi ban kan tu ya phi ban ai jing shai phi khnang ba phi ru pinang la ban ya ka jing shai jong ka jing ko mo ji so ngalong manga ka jing shai ta long ma phi kita kin ki jing shai
fin no ya chu aga badom pen re ha ga jing sha jong ga jing em ngai pio jisu fin yo be ga jing sha ga jing kman jong ga jing em in the dwai pi ga ni ga pon man ta mong yap khmi lan ti ha ban ye ken do ya pi she ga jing seng she ga jing ya slok she ga jing dwai wat aga bak di akpuru ni dan hang ne ya ga bagin ya shakri lang mat pi in the dwai ga ni ga pon man ta trying dap ga jing kman ka kra go try bang yo ya ga ni ga tien ga ni ga por ai ngo ga jing e ga jong me try ai ngo ga jing sbun ga jong me mlai ga ni ga tien ko kon try ka balong jing kar khu yangi ki bakren nang ni ko try but si sha bang yo diang ga jing kar khu bang i kran ngai baga ni ga jing kar khu ka toi lang sha pi gi nong snap but try ga ngai ko kon ga ni ga por ga ni ga tien ga jong me ka ba pen khia ka tien ga jong me ka ba pen thmai ka tien ga jong me ko try si sha ga ba pen shait bor ya gi ni ki khon ki jong me try ba kaktian jama kada traikam kada long sha kada ga jingbam shisha ka ba ai bor gi ko try ba ki la ko kanat ban yeng ban yat ban shakri me try man sim ba khoi man wan ha ga gm jugni ki khon ka ding ga jama try kan tha ya ka ta donot ka bla lep ka kaktian ga jama try shisha kan ai bor ya ki ta gi shing gi bla tlat ban nga ngai ko kanat man kar khui ni ki khon bagi nang la ban yeng ban yat ban long jing shai ko try ka donot chang fi kan nang ai plo ta ga ding man sim ba khoi but ka jing em ga jong phi ga nang long shisha ga jing em jong ga jing kman jong ga jing suk but da ta ga jing trang ga jing sliang ban shakri try na do man ta ga sngi ga kren ta film 4 Julai jeseng pinum ju shu ban chong ga yeng ga jong phi na do man ta ga sngi fin kwa hir ban wan sha ga yeng ga jong try ban yo ye shakri lang but ki shakri ga jong try ban do man ta ga sngi ki baro kin jalong thammai ha ga yeng ga jong phi ni dwai na kar khu ya phi ya ga yeng ga jong phi ki khon ki ti ha ki baro da ga ba kar khu try na kar khu phi da ga pen roi onang pen roi fi agar tengu jisu ngi doang ngi kar khu na fi amen but amen amen try na kar khu fi ngi community ngi sing do fi ha kholi shi bon amen